Ka kynhun jong ka seng samla VPP Youth Wing Mairang Constituency hynne ka sngi ka 7 tarik u Naitung, hapoh ka jingïalam jong u samla ka youth u Bah TKS Thabah, ki la leit ban jngoh ïa kawei ka longïing jong ka Kong J Wahlang kaba shong ba sah ha ka shnong Nongkhlaw, Eastern West Khasi Hills District. Kane ka longkmie ka la shem jingeh hadien ba u kpa jong ka ïing u la khlad noh, bad ruh hadien ka jingban jong ka jingpang ring ïa i khun jong ka, iba dang 12 snem ka rta, bad kane ka jingpang ka la neh mynta kumba 3 snem ei. Ha kane ka jingleit jngoh na ka liang jong kane ka kynhun, ka la pynlong da ka jingduwai na ka bynta i heprit ba in jem noh, bad ka la noh synñiang ruh da ka song pisa sha kane ka longïing kum ka dak jong ka jingsngewlem ïa ka Kong J Wahlang kaba la ïakynduh ïa kane ka jingeh. Ngi wan nangne ban ai ïa ine i jingïarap iba rit i jong ngi na ka liang jong ngi kum ki samla kiba don ïa ka jingkitkhlieh, bad kumjuh ruh ngi phah ïa ka jingkhublei sha kito kiwei pat ki para samla na poh shnong ki bym shym lah ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka por kaba mynta lyngba ka jingbun kam ka jong ki, lyngba ki kam kiba ki trei. Ngi phah ïa ki ïa ka jingkhublei sha ki ruh. Ngan sa buh ka jingduwai kaba kyrpang kong na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi. Bad phi ruh sngewbha ban duwai jur ba U Blei un pynmih ïa kita ki nongïalam kiba don ïa kata ka jingkitkhlieh, kiba lah ban synshar da ka jingïeit bad kiban synshar da ka jingkitkhlieh na ka bynta kiba bun ki longïing kiba la shah ñion beiñ bad kiba la shah khñiot beiñ. Namar ngi la i ngiah ïa ka jingïalam jong kine ki nongsynshar, kaba ngi lah ban ong ki thlen nongïalam, lane kita ki nongïalam kiba lum spah tang na ka bynta ïa lade, hynrei khlem da ïohi lem na ka bynta jong kiba bun kiba duk. Nga sngewtynnat ïa ine i quotation ïa kaba i Miss Lujita Syiem, ïa iba nga lah ban ong ba i dei iwei i riewshemphang hapoh ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ba i la kren pyrshah shaphang kine kiei kiei baroh. Te kong, nga ai ine i jingai sngewbha, sngewbha pdiang ïa i, bad ngeit skhem ba U Blei un nang ïai kyrkhu ïa phi, bad un nang plie ruh ki lad ki lynti ïa kaba phin ym duh jingkyrmen nangne shakhmat. Jingai kaba rit ka jong ngi, ngin ym ïoh kine, hynrei ngin buh ka jingkyrpad bad ngin nang ïai pynsngew ruh sha kiwei pat ba kin kner la ki kti ban ïarap lem na ka bynta ka jong phi. Shim kong ïa ine i jingai ba rit.